hang nengan pen iya phi kum no ba finchna ya ka gas lane ka biogas kum ba ki ong dalade khnang ba phin yo ban pendan kam ban shet jing shet hayeng batru ba phin light ban thip cylinder gas sapet ya kane ka video hadu bakut wanum skip ya katang siteng khnang ba anda philale kan long successful Pekane hapok keborti kadai ka imasi pide ban ailang bat kum khandian nang ta sakle bahaya ka hadu bakan na mix bah nang ta sathe hono bilor kan mau ba omde ban don gitu ki balang gede ban prabe kanang bakan long success onna philale kane kadai tang ka eksperimen ka bangale kanang bangan yo ban hikaya phi balada phikwa ban pendon kam haying ban sit jing siat phila ban le da ka bakham he phila ban le haka sentek lene haka top kanang baga gas kebodon hang ne hapo kan bun kan pahu bat anda phila pendan kam ban sit jing set haying ru kan nomlut kloy henre kan kham ne slem phim dei ban ai hang ne mdei phidei ban ai hang ne kanang baga gas kan yo jaka ban som hapo no bilor bat nang tapat de pihap ban tap pe une ujing tam pihap ban sam thliu kum ni pinhap ban sam thliu kat kum ka size jong upai ba phimut ban si ang ni te hapor ba phimut ban tap pide ban khuj bha kanang bakan nomlik kal air namar lada kal air kalik tang kandiat ru ka gas jong phi ka nomla ban long dei na kata ka daw pinhap ban tap skem bha kanang baga gas kan nomla ban lai chabar te pihap ban kharwai skem bha kum to te anda phila dep nang to pade pidon kam sa ka gon glue badda gana ga gon glue phila banta hangne khnang ban penthik na ba kal air jong ga gas kanomla ban lik shabar watang khandiat ru tena e phinyo ya gana ga gon glue phila ban suthit nanukan lane phila ru ban su online kador jong gana ga gon glue kalong tang lais pa saus pa tengka tementa pidon kam ya une upai uba ki sai ai drip ya ki briu ki bapang pat ya une upai ru phila ban thit na pharmacy pinang ne phila ban lock lane ban unlock ru tenang tapade penle kumno pinhap ban yan baha khnang bakan khuj bah ka jabo ban nang ta payude pinhap ban thep hang ne te hang ne ru pidon kam biang ya gon glue ban pendai khnang bakan scam ya gane gon glue phi i bangara kumne henre ngalade ban pen khluj ya ka hakalai te sata gon glue bat sa thep yo to sa yon e khnang ba un scam yon e kum to te menta kane ga vayo gas jonga kala biang ngalade prepare lut na dang sedong omdon kam shu ban lei e tang kum to kala biang te menta kabarsa menta kalong tang kane ngan pen iya phi pe anda phila abu ya kane ga gas pinhap ban lok kum to pe kum to pinhap ban lok khnang bakal air kanom la ban lik shabar kala biang omdon kam shu ban le ei ngin up bet stang ya kapur tementa ladap arta yo kan thi to ngin yepe ya kane gas kumno kalong pe ladap ngin yepe kalong kamne tementa ngin yepe mo lada kalong kam te ngila dan bok bat lada kam long kampat kala fail tementa ngin plino ya une ulok nang ni pe nang ni mo pe tulok ngin plino yo ne ulok ngin sapai kumno kalong to pelitang khandiam dan pli yo kalut no to gas namar to bilor uberit pe menta kalame good very good pe ngan thang dengan kon kame anam pe kot ukalame pe te ya kene gas phila ban pendon kam haying jong phi lada phikwa ban sit jing set de gas am don kam ban thit slander Sina bai kumne kumbangal abataya phi te kala long bai tang ba phi dai ban follow step by step kumbangal hikaya phi page kene ka dai tang ka eksperimen ka banga kwa ampun iya phi ban lada phi kwa ban sina da ka behe sina haka top ne ka sentek kadang ba phin la ban pendon kam haying
Tekan mau ban subscribe ya ke channel jonga kenang bangan la ban permi susu kum gini video ke ba ai jing mentoya phi khub lai shibun.